Tang mar ïa shimti ïa ka lyngkor kum u President jong ka Ri Bhoi District Sport Association, na ka liang u Bah R B Shadap, da ka jingïohi jngai halor ka thong ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai sport bapher bapher hapoh ka district, u la lah ban lum ban lang ïa ki nongkitkam kane ka synjuk na ka bynta ban pyrkhat kumno ban sdang noh ïa ki lympung ïalehkai sport bapher bapher bad ruh ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai sport bad ïa ki samla ïalehkai jong kane ka district. Ïa kane la pynpaw ha ka jingïalang kaba la pynlong mynta ka sngi ha ka jingplie ïa ka ophis treikam kaba pura jong ka RBDSA ha Nongthymmai Umsning, ha kaba ïa kane ka ophis treikam la wan ban plie paidbah da u Bah Shemphang Serti, Superintendent of Police ka Ri Bhoi District kum u kongsan, ha ka jingïadon lang ruh u Bah P S Marbaniang, District Sport Officer, ki nongkitkam kiba ha khmat ka RBDSA kiba kynthup ïa u Bah J S Shadap, Vice President, Bah Dipson Ryntathiang, Secretary, lem bad kiwei kiwei. Na ka liang u Bah R B Shadap u la pynpaw ba ka kam ïalehkai sport hapoh kane ka district ka la nang kiew na ka por sha ka por. Bad kane ka long ruh ka mat kaba ha khmat eh na ka bynta ka RBDSA ban nang kyntiew ïa kiba bun ki kam ïalehkai sport bad ruh ban plie lad plie lynti ïa ki khun samla ka district ban ïoh ïa ka rynsan ban kyntiew ïa ka sap ïalehkai jong ki ha baroh ki liang. Kumba la pynpaw, ka mat ba ha khmat eh ïa mynta ka long ba ka RBDSA kan pynkhie im biang ïa ka lympung ïalehkai football kaba heh duh jong ka district, ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi League Football Tournament, ïa kaba yn sdang noh shen ha kine ki sngi bad ki bnai ki ban sa wan. Nalor kane, ka synjuk ka la pyrkhat ruh ban sdang noh sa kiwei kiwei ki jait jingïalehkai sport nalor ka athletic bad kiwei kiwei. U Bah Shemphang Serti, haba kren kum u kongsan, u la pynpaw ba la ai jingïaroh kaba khraw ïa ki nongïalam ka RBDSA kiba la lah ban trei shitom ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai hapoh ka district, ha kaba u la kyntu ruh ba kum ka synjuk ki dei ban long kiba ïatylli bad kiba treilang khnang ba kane ka synjuk kan lah ban kot ïa ka thong kumba la buh. Office jong ka RBDSA. Te nga la kumba long da i Bah R B Shadap i la wan ban ïakynduh ïa nga, te nga pdiang da ka mynsiem kaba khuid, ngam don kano kano ka jingarkatien. Lait tang ha kano kano ka por ka khyllipmat emergency kata te ngam lah ban ong. Wat lada nga ong ba nga la pdiang ban leit namar ka kam jong ngi, ngim lah ban ong ha kano kano ka por. Ki lah ban mih ki huri hura lane ki bym don ka jingshongsuk shongsaiñ. Ha kata ka khyllipmat nga lah ban ïeh noh ban ym wan ruh. Hynrei lada ym don kum kita nga pdiang da ka mynshuwa ban ym pyntait ruh ïa kaei kaba nga la kren. Te mynne mynstep nga la ïoh ban peit ïa ka amended constitution jong ka RBDSA. Ka long shisha kaba long kaba itynnad, la draft ïa ka ha kata ka rukom kaba janai bad kaba shongkhun. Lehse ngin pyntreikam bha ïa ka ha kata ka rukom kumba la thoh ïa ka. Kam mut ba kan kut noh tang ha ngi mynta. Ngi kiba don hangne mynta katno snem eh, ïoh lehse u samla ba rit tam hangne lada u don un im haduh 20 snem. Hynrei baroh ngin ïap noh. Hynrei hadien ka jingïap ka jong ngi kam mut ba kane ka association kan kut noh. Kan nang ïaid nangne shaphrang. Bad nga da sngewtynnat eh ïa kine ki nongthoh ïa kane ka draft jong kane ka association kaba itynnad bha. Kiba don kata ka mynsiem ka jingthrang ban wanrah ïa ka jingtylli, ka akor ka burom ban kyntiew ïa ka sport hangne ha kane ka district baroh kawei. Hooid, lada peit ïa ka registration hangne ka la sdang naduh snem 1986. Kaba la slem bha. Ki kyntien ruh ba thoh hangne ba dei ban ïai beh shaphrang. Hooid, lada phai shikane kumba ong mynta la jan dap 50 snem ka por ka la ïaid. Hynrei ngim pat ïohi ïa ka jingkylla. Ïoh lehse bad ka office ba pura ruh ym pat lah ban ïoh. Te lada kum kine ki jingeh ngi kynduh, shait don kata ka jingsngewduh jingkyrmen ha ki nongïalam. Peit la katta snem ngi ïalam ka office ngim pat ïoh, ka madan football kaba kyrpang ngim pat ïoh, ka jaka ban ai training ïa ki samla ha ka kam sport ngim pat ïoh. Ki wan ki jingduh jingkyrmen ba ngim lah ban leh ei ei. Hynrei nga ong kum ki nongïalam ngim dei ban duh jingkyrmen. Namar ka aïom bad ka por kan ym kut tang ha ngi. Ngi long tang ki nongïalam na ka bynta ka lawei jong ki samla. Hadien ba ngi la ïap, hadien ba ngi la khapbrit na kane ka pyrthei, kin don ki nongïalam ki ban wanrah. Hooid, mynta shipor ngi don ha kane ka office ban pyntrei ïa ka kam na ka bynta ban pynjanai ïa ka jingïalehkai na ka liang jong ka sport ha kane ka district. Bad ngi la leh sngew ruh ba ngi hap ban siew ruh ïa kata ka dor man la u bnai. Kine ki dei ki jingeh tang ba ngim dei ban buh jingkyrmen. Nga ngeit skhem da ka jingïalam jong Bah R B Shadap, briew ba la rangbah bha, i don kata ka mynsiem ban ïalam. Bad ngim dei ban don ruh kata ka mynsiem ban don kano kano ka jingthut lane ka jingduna hangne hangtai, ba ngin dom ïa lade, ba ngin ong ba ngam treh shuh ban trei ïa kane ka kam namar ym don support hangne hangtai. Kum kita ki jingduh jingkyrmen ki don. Kum ngi nongïalam ngi dei ban don kata ka jingkyrkhu. Hooid, ki jingthut hangne hangtai kaba bun bah, tang ba ngim dei ban kynran dei. Nga ngeit skhem ba kane ka office treikam kan nang slem hadien katto katne por, ïoh lehse ngin sa ïoh ka office kaba janai nangne shakhmat. Ki skim kiba bun nangne shakhmat, ïoh lehse da ka jingtrei shitom jong kane ka association ngin sa ïoh, da ka jingdon jong i Bah P M Marbaniang, i lah ban ai proposal ba biang sha ka sorkar ban ïa wanrah ïa ki skim na ka bynta ban pynroi ïa kane ka sport ha kane ka district. Hooid, na liang jong ngi kum ki pulit te phi la tip ïa kata namar ba ngim don skim. Te lada kata ruh nga na liang jong nga, nga ai ka jingkyrchan bad ka jingsupport na ka bynta ban kyntiew ïa kum kine ki jait kam. Lada kren ruh shaphang ka jingkoit jingkhiah, kum ki briew ngi donkam bha ïa ka. Te lada u briew kumno un ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah lada um ju kynmaw, um ju kynmaw ïa ka kam ha ka liang jong ka sport. Hooid, ngam ong ïa kata, don ki briew kiba don sap, don ki briew kiba don sap. Nga ruh ha ka por ba nga samla nga shait lehkai football bha. Tang ba haba U Blei um ai nga ka sap, la phin leh kano kano ruh kan don ïa ka jingthut. Te phim lah ban poi sha ka thong. Hynrei don ki briew bad kiba la don shisha ka sap, ki tang shu pynshad mynta ïa ka bol la itynnad bha. Namar ki la don ka sap. Tang ba ngim dei ban duh jingkyrmen bad tang ba ngim don ka sap ka mut ngim donkam ban ïaleh bol. Kam dei, kam mut kumta. Ngi donkam. Namar kan pynduh bun jait ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew ha ka jingim ka jong ngi. Ki briew kiba lehkai sport, lada phin peit ïa ka dur ka dar jong ki ka pher bha. Lada phin ïaijor ma nga mynta nga don 46 snem. La jan man ka step nga shait mareh 4 kilometer. Kawei na ki seng kiba la jan dap 40 snem, hynrei kaba ngim pat lah ban pynïaid bha ïa ka. Te ngam kam ngim dei ban ïakren ïa kiei kiei kiba la dep, to ngin thaw lad ïa kiei kiei kiba thymmai nangne shakhmat. President, nga la shu sngew ba ïa ban pynïaid ïa ka RBDSA, ngam sngew don nongrim lada khlem don ka jaka ka ban treikam. Te ha ka last standing committee ba la dep, nga la jingmut ba ong ba dei ban don ka office. Bad ha ka report ba la dep ruh la don ki jingïakut ba dei ban don ka office, dei ban pat lah ban treikam. Te hynrei mar mar nga la wad ïa kane ka jaka, ngi la ïoh ïa kane ka ïing hangne. Te ïa kane ka dei ka ïing kaba ngi shu kwah, kaba ngi shu donkam ïa ka shipor. Ngim nud ban ong katno, te hynrei ngin